Kajing U Blei barok ki pasngap bat ki papet ya ka Good News TV. Haka kyrteng ka tiang bat ka don bortam ka jong utrai but nong pen imba jongi U Khrist. Kajingu bat kajing ro ya U Blei bat kajing U Blei ya ka Good News TV. Ka bala ai hangi kum kani kalat. Ya Jingiaseng Kynthei K.J.P Synod Sepngi. Ban don benta ha kani ka jingpuson na Ka Ktien ka jong U Blei ha kani ka tayo ka bakerpang jong ki Kynthei. Ka U Blei Women's Week ipi baro na Jingiaseng Kynthei na do ki balang hado ka Synod hi barok away. Ka jingpuson na kani ka step ka long halor ka pang ka baong watcha baon Shim no ya ka Pansngiat. Ya kani ka benta lasot na ka kitab jingpen pau ka lenong ka balai ka dukhat ka bakat way. Ka benta na ka bala Shim ya ka team ja ka Women's Week. Bat ka bay sno bat ka team ka baar ka team B ka baong ka Pansngiat nong job unai. Kani ka dukhat ka de ka jing maham ya ka way na kinyo tali ki balang ka kyrteng ka Philadelphia ka ba dayro ka way na ki artali ki balang ba U Jisu la ai ka jingero. Ti banyak pusan ya kini ka pang tungin jubab ya ki sautali ki jingkeli ka beningkong ka kini ka Pansngiat haki por menchua la tain seruyang ya usentiu bada jusian hakli ne pendeng harendang jong ki nong job la ni ki nong let kurim haki jing khawai la ni ki jing le sngewbha hadien la shna ya kini ka Pansngiat de ki kenjatiar ke bla belong da ka ksiar ka rupa ka tama la ni ki wei ki kenjanar. Haka kitab Isaya kunong kaban ripuway kada khot shipo bat Ezekiel arpulai saupuar ka Pansngiat kalong ka dak jong ka jinglong iem bat ka jingjob kinong job haki sports ni ki jingale hakiba kila yo ikini ki trophy kibu slam yaki wat mangiro haka sngi kintiu kurem ni pong ikini ki tiara hamrai ndang la bu slam kini kila ban sarang bat kin jatno. Hanrai kini ka Pansngiat bala kular ya ke Kristan ka long ka Pansngiat ka bomput upol ula ong ikani ka chiti ka benengkong koren nong ka kendai ka dukhat ka ba arposan bat iwei Petros san sao uong ka long ka ban sep no lano ro kini ka Pansngiat ka jing itanat jongka isayan rupu arlai bat upol uang hang iwei koren ar kendai. Kajing itanat jongka la batai. Ka kmat briu kampat simlayo i. Ka skor kampat simlayo sngaw. Kita kibayo i kini ka Pansngiat kinlong tang kita kibanget U Jisu Khrist. Kumba U Jacob uang habenong ka beningkong dukat kadar. Bat kiba sumar ya ki hukum jong u iwei yu anes san ar. Ka Pansngiat namar kata kalong ka bainong jong ka jingkhot shaneng ka jong U Blei ha U Jisu Khrist Philippi lai khatsau shim lakular ya ka jing imbasuk ya ki kristana perthei hanrei lakular ka Pansngiat onda jinglet lawai upol uong haka shiti sikinong room kanong ka pra ka dukhat khat pra namar nga ken bakita ki jing sha shitom jong ka perthei sngi ka bambenta kimlong ruem banyan ujor bate kata ka burom ka ban sapen pau hangi kumta ha ubala hatma ka nam nong job anai haket usiem ka buram sencharo klemwai ka jingkeli ka baar ki kyrteng jong ne ka Pansngiat ha Ka Ktien U Blei la tho ya ki wei de ki kyrteng mentangin jer tang lai tali ki kyrteng ki kam don kam ka beningkong ka Pansngiat ka buram haka testament batmai ni Sham ka Pansngiat baningkong ka day ka Pansngiat Shah haka bala penpong ya U Jisu ka ni kalong ka Pansngiat jong ka jing Shah shitom ka Pansngiat jong ka jing le ran haka ba ulapong kanang ban penyo hangi ya ka Pansngiat ka buram U Petros wong haka chiti ka beningkong kalong ka pesan ka dukhat ka basau ulay tuang ni ka kular pan ai ya ka Pansngiat ka buram ha kita kibala Shah shitom lembar Khrist ka Pansngiat ka baar kari ka Pansngiat jong ka hok upol ulan nuot pan ong ha ka chiti ka baar Timothy kala nong ka basau ka dukhat ka bapra
yang ala bo ya kata ka Pansngiat jong ka hok ya ka ba utrai utaw nong bisar pa hok un ai hanga pat tang hanga hi han ra kita barok ki it ya ka chimi pau jong u ka Pansngiat ka balai ka di ka Pansngiat jong ka chingem u Jacob la nong ka beningkong du khat ar u ong suk uta u priu u ba ya Shah ya ka jing tenjo na ba un yo diang ya ka Pansngiat ka chingem u Jisu ro ula kular ya ka ni ha ka jing pen pau ar shipo kita ki ba yo phong ya ka kin yo ka jing em bam chi kot ka ne ka long ka dak ban kan mau ba ka parthai ba ngi em ka long tang ka yeng shong basa ka jing ka li ka long hatu ka kom em jong yang ni ha parthai ka penyo ne em hangi ya ka ni ka Pansngiat ka jing ka li ka balai manupat kita ki ba do no ne syak kini no ya ka ni ka Pansngiat le thu e ka jing ya thu chpang ta un nong tu Pansngiat upa kyrteng u Thomas blood ha ka snem che jan reus pa nyu phoi ula thau boit ban rong what happening ki sipai pahara ka kut pas kem jong ka tower ha London tang ban yo tu ya ka Pansngiat ki siem bilat u soitan ro u nong shun ba kraw jong U Blei ba jongi u thau ki bot ki lat tang ban yo kni no e kni ka Pansngiat jongi klem ken wat ki bala jet ki jong U Blei gospel Lucas ar pu ar lai phoi but Matthias ar pu sao us im sol jong ka testament ka barim but Judas ka testament ka batmai kila do no ya kni ka Pansngiat Ka Ktien ka jong Blei ka ya thu ba ngiro ngila ban do no ikni ka Pansngiat namangi wat ka jing ya ro na ki briu you wat ka jing shakri Blei lam ka jing duai Matthias san riu Yohanes san sa pu sao lani ngila ban long kum kinong Galatia ki ba bit ki bla sedang do mensim hanrei kila pen kot hakado Galatia lai we du khat lai lani ngila manum ya lap ka gospel ka ba U Jisu la pha ha ka jing pha ka ba kraw baru Paul u ong akordet yanga ladang am ya lap ka gospel kum juro ladang ya lam ninget pat ki jing kai bakla kitab ki kam ki apostol ar Paul lai Paul Galatia iwei riu kandai nang ta shu ki jing ya shuan ki jing bom ya map ki jing sarong bat ki wei ki pop ki bas not ha ka jing em jongi ngila ban syami ki ni ki bon ki benta jong Ka Ktien ka jong U Blei Isaiah san pukandai iwei ar Hebrew khat ar iwei bat ki wei de ki daw ki pendong yangi bangin do no ya ki ne ka Pansngiat tina mar ki ni ki aka ngin amla ban le ha ki ne ka jing mare thong ka jongi ha ka ba upol uli ya thu akisti ka ban kong koren kal nong ka ba kandai ka khat ar pusau bat ngila ban do no ya ta ka price bat ngimla ban yai ne hado bakot kumta on Shim no ya ka Pansngiat nangi ka jing kali ka pasau kumno ngin le ba on Shim no ya ka ne ka Pansngiat nangi ka jubab ka long ka jing kali hatu ka jing kni lenti jongi kam dei mo ba ki Kristan kin yo ya ka Pansngiat hang ni ka bangi nang ima perthai bat ka ta ka lawei ka jongi U Jisu ong ka gospel Matthias ka long ka nyo ka khat ka ba ar phoi U briu baro uba ong hanga atrai uba nyo let apo ka hima ki beneng henry utaken uba le ya ka man ukpa jonga kumta ki ban nyo ya kata ka Pansngiat kini kita ki ba ka ongo ba pendam ha ka man U Blei Jacob sau nyo kini kita ki ba le ki jing le ba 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 klari ya ka jingat ko mo ang upol haksti ka ba arte mo thi sound riu pra kini kitu ki bi Shah ba ki ba job ki jing pensoi Jacob iwei khat ar kini kita ki bi ne scam bat ki bom ken ria no na ka jingat iwei koren khat san panyau ru san popra U Jisu ula kular haka kitab jing pen pau kalenong ka ba ar ka khat shipo u ong tu wat sep tiang ya ki ba pan sa Shah tolong pa ka ba yai ne hadu ka jingyam bat ngan ai ha pa ya ka Pansngiat ka jingyam ti ban pen kot
ya kini ka jingpuson ha kini ka kalipmat ka jingperta ka basawa ha kini ka tayo ka women's week bat ka badayin penkendet yang i kalong hakmi ngayen hakmi ngawan gloy to bat scam ya kata ka ba padon ba uno ru om shim no ya ka Pansngiat jongpha kumta tat andau try wan tunginya le bangin Shah yano ru ban shim no ya ka Pansngiat ka bala bu knang na ka benta jongi in kli ala dia ngandon Pansngiat ne em ngandon Pansngiat ne em bala pendat da klur ba pranai anda jinglet lawai haying shong ne ngan poi dan ne em ka Pansngiat ba pranai do blen kerku nam ta buram ka jong o amen nginya duai ablay bu pa jong yu ba happening ka buram ka jingo kolong yame batang yame hi ken ko try namar melang try ki try bu cm ki cm melang unong thawi ka peneng ba kendau melang try ki met ba ki men cm ki jongi melang ko try bi u try bula ayangi ya ka ni ka lat ba ka kabu kerpang lang ba ka ni ka tayo ka jongi Kynthei ka women sweet ko kan rat bi mela ayangi ka team ka ba crowd bat kumju ka ni ka khalip mat ka ba menta mela ay ka ni ka lat ka ban inyo ka ban pusan ka ktien ka ba khot ka jongi try bi ni idea la di try me i pedeng jongi kena ka por ko try ni don pedeng jongi ki ba sha skor kena ka khubor hoi ko try kran pedeng jongi ba kena ka khubor ka ba maham yangi banginam sha yano ro ban on shim no kena ka Pansngiat ka bemla bu na ka banta jongi yarap ingi ko try bi bingin bat scam yaka ngimla ko try to bat scam ma me yang iwei pi iwei hapedeng ki jing tenjo ki pa ponchat hapedeng ki mau siang ki bercerkai bat ki sha ki batar ngimla ban bat scam yak ka Pansngiat ka balong kanong batang mamihi un ai haba wai no ka jing em ka jongi shim ti ka ne ka jing puson ka jing shakri baret ka ne ka por shim ti ka jing Kynthei Synod barok ka wei shim ti ka balang ko try shim ti ngi wei bi wei ka sngap ka shash kor ya ka tien ka ba khot ka jongi kanang ba ka ai barok ka ba me kren ba jongi kan long ko try ka ta ka ban dei ki don wat ka jongi bangin ban kre la ka jing jong ka jing em pa ka sngi ka ba men sawan shaw yangi ngi sngaw ka sor ka ba men ong ba me yo shakri ba ba banget bemen ayangi kata ka Pansngiat ka badap ki klur ki ba pranai ni aingo ime ko tribe e na ka pare ka por bat memla shach kor ki chingdoi ki jongi ki pani ki baro ka chinget ka scam haka kyrteng ka chung try unong pen em jongi U Jisu Khrist amen.